Ka one election, ka one nation kamde ka ba tmai bisa kani ka move na do mensuat gidon. Andre haba pej ya ka condition support kari India barok gawai ngatrai ka ba. Andre ngasnyo ba lada ka sarkar kale ba de kani kala along cibenta kumba yuroi ka jong ka hok jong kitu ki state ki ba diu lono ka de kan one election le ni no ko por. Teban ong hi kari India hi kumba long menta barok ki election ki long ki kam long khoj hakar kom ni le election. Teban jingkwa jong ke BJP kalong ban pendo no ai kini ki parti barit baria jing sisian dawan long nadon ka one election one nation kade ha kajo ka por te kibe ki parti ting kin dono te jingkwa jong ke BJP te gari India he bro gawai namar ki parti barit ki don le ki nong nikmat le ki chong example ki don ki parti nementa ki tribes ki don ki parti bami nikmat nementa ki borders ki don ki parti bami nikmat kono ban pen ya ka jing jong kitu ki area kadon ni ki jing mentoy jong ki parti barit ro ka jong ki area dari ke BJP ka ban pendono ka wa pelong atrangi kum ka parti him yang ka kongres kat kum ka jing thu jonga ngim do hun re ke ni namar kadon ka por bangaru ngade we ni ki member jong kani ka committee hapo bangadon hapo public grievances ba ni nakaliang ki babon hi ki kwa ba kandon ka banduna ka lut kadi bandon ka one election one nation ngadon ka bandring ini yang parti ong kamlong re namar balai kanlong no kaban yoroi ya ka hok jong kitu ki brio te kata naliang jongi ngatrai naliang ka parti ki national spokesperson jongi ngatrai tin sa ai ka statement ndre kumbaga long menchwa ka por bagan don ka committee tem don rabaya hun po ka kongres like tang ka BJP hi kawe ka act of desperation yang iu modi hadin baki la fain la survey bahaliang ke ekonomi jong kari India kala akhir palat tebenta ban leh ka election la ka akhir barbar ki ong good economy good politics but a bad economy is a bad politics kajing do kam do jam kajing bung yo kam do yo ki kena pulih ka ne juk ka pemerintah ka baar ki beruspa ki la ruspa palat ki betuk ki la duk palat tengah try ka we ka ba pen ma ya ki BJP pa penerus ki BJP kimla ban ai ke jing sinsar ka babiang ki penmi de kini ki na kata kadau tengah try ka ne ro ka de ka we ni ki banta pengihap i perkhat ba ki suppose nam ka BJP ka sinsar be tik nam ta ka tu kan ni jai pendriu ka tu kan ni businessman la de ki no ki banta ka befer na try ka ne ro ka we ni hap i perkhat ba